出国那个 Schlemm 中有脑山起嘛。Saksisen pat ki hybrid bat ka kinhon ka kits tarari kwaya. Kalarway biang ye ka jingraway mensim badang lung. Ka jingraway ye ka baka hybrid kafinya nong sit kaladon benta ban rway ha ka kinhon ha ka por bakadang don hasla perthei. Kita ki hybrid ka kinhon kits tarari kwaya. Kilarway biang ha ka jingle boram khaddo. Haswa ban rakno ye ka met jong ka hybrid kafinya nong sit bat ka para jong ka pan pendap ya ke jinglai on tap haka khat khandai terik ujleo arajar arpulai hau lom jingtap jong ke balang Presbyterian Maulang Niang West Khasi Hills kumban supen ken mau bahaka step jong ke khat nyo terik ujleo arajar arpulai haka por sao shiteng ka hybrid kafinya nong sit ka khot jong ke kids tarari kwaya haringkat ke para jong ka maya nala nong sit shipos nem karata kila klat no nagani ka sla perthei hadin bakila sya telep haka kendo ka bala tua haka yengsa ka bakisa bat kani kala jia haka por bakidang yo thia bat kala jiaru haka kentot dong jong ka dom mauleng jong ka snong pendeng rei West Khasi Hills nakadaw jong ka jingjor uslam kat ba arngut ki wei pat ki para kenthei haringkat ukpa ki baya syongnya sa lang ban late school kila light im